Ubrikan no por ula bantian ruguntas peguntalane tia sisni hakapor ba upang Henry ha England don ka wei ka kynthei kam tia da kapor Henry ka tia da ki phew snem kani ka kynthei ka de ka Atlan seller la khai ka usnem wa chi jar plus ba sam khandai but anda ka la dap khat ar snem ka le tia ka wei ka met but anda la shai ki bru ki ba ying jong ka ki pen ki tia eka Henry kam ki but ki bru ki ba ying jong ka ki mut ba ka la yap Henry kanang don mansim nang ta pat ki le ra eka shaga doctor but ki doctor ru kim tip kini gilong ge but kumta hi ka kubor la sawalut hapo Britain but anda kala dap khandai snem la late but kendit kata ka kami jong kata kynthei kala yo heart attack but kala yap but anda la dap riubne ka jingyap jong ka kami jong ka nang ta kala khi na ka jing thiah jong ka kata khna hakapor baka thiah kalong kumba khat ar snem but anda kala khi na ka jing thiah kalong kumba atway snem Henry kani hadu menta kadang sa priang hagalin gari ka saudong but